ki bor penyat jongka East Khasi Hills District kila perking ya ka jingpli ya ki dukan baro ki bakentup lang ya ki jingde baper bat ki jaka bam ki jaka di ki badan hakeleng ki benta jongka nong ba shalong hadu ka shpau baji min ha ka baya kani in penteri kam nadu la syai kasngi ha ka hukum ka bala penmi hinen kasngi i deputy commissioner ikong RM Kurba ila yathu bala shim ya ka rai ha ka bay dei bat ki jingkulmar ka bala ja ha ki benta jongka shalong ka bala lam ya ki bor penyat district ban penmi ya kani ka hukum kamtam ha ka por min la penteri kam ya kani hadin ka jingkerpat jong ka dor bar snong pelun jong ka laim kra ha ka jingyalang ka bala long hapdeng i deputy commissioner but superintendent of police uba Sylvester nong tenger henen kasngi hadin kani ka jingyalang orang ba snong jong ka laim kra uba Andrew Jerwa ulayathu syakilat prai kubor badan kam ban bu ya kum kini ka jing perking kanang ban lait na kanu ka jingja ka bala ban kta ya ka syongsuk syongsan ha kanong ba shalong Mentah penipet ya ke jilong jiman ke sunbereng hasilong.